Kajingela kai bor he kalong kapa kalong ban pensilur ya ki kena ki samla ki jogi ba kini lai lagi nunu ki kam ki ba long persya ya ka imlang kasalah na kapa yelong engage haga sports umdai tang pa ngilai kita ki kam hanrero kawara ya kata ka jings ngo ya jan ka jings ngo kata ka mensim jo jing long sipara dakani ka jingela kai ka pangi yo mentahang ni ngila ban ya kendo ya kilap kijor ngila ban ya itu itau but kawara kawara ya ka mensim jo jing ya tengah ai kublai ya ki try kendo try jaka ki bela ai sungha ya kani kemadan ban ya pelong ya kani jingela kai bat nga apil ya boro ba ngina ya jing try lang jing persian lang bat ya pi boro kitin ki besim tahan ne ba nginwan ba ya la kai hang ne dan ta mensim jo kata ka sportsman spirit kapa ini benda pria ya ka job bagi kan marah jingela kai di benda ni job di benda ba syarat hari habak dengan jingela kai ini ya kunting bagian job ya katau tapi ini habak dengan pria ya kan ya kata ka result kebabi na kajingela ka ang kini gikintin ki bakanya dengan ai ko beli pi se por ko ki tim ber kaptam pi ki ba tim ki ba sim ni la ka ta te ba ju ya boro ma ngenda ngedon kata ka bersih jongget cintre lang ba kaptam me kumro ber kentiu bat pensilur ya ki kena ki jongi bade simta hagi jingela kai to ki ada sabar kumjuru nga kawai ka mga so budi na jingmot kalau ya ki samlah ki ban dong ki ban tangkiu ban ki balong ki lawai jong ki balong ka lawai na ka ban kala syai ba le ki ko ban kiu haka jingtibin ke jongpi haka sap ka talen ka pa pipidon haka de jingela kai jadi barobor ban kiar na ki jinglin ki basdim ki jingdi ki bala ban tun troin ya ka ber ka phat ka jopi bat ki bala ban bersnil ya ka rawe ka jopi tetami dengan ya pleno mentah ya bencing stang dengan ka football tournament bala organize daka Rangsken Youth Congress Committee daka banga Cup Uniribon Mataksi